Nagabenta ki khubor baman kasni peit but subscribe ya u Antornews. Khublaye phi baro kinigilong ki khubor bam takasni. Ka Jaiñtia National Council JNC Khliehriat Circle kala shim yikilat ki lynti kiba kham pyrkhing da ka ïakren but usaid engineer na ka Purbanchal Buildtech Pvt Ltd kabadi peit ya ka jingshna ya ka surok National Highway kabrang ya shakhmat hakathan Khliehriat jong ka East Jaiñtia Hills. Kinong yalam jong ka JNC Khliehriat Circle kilapan pau bakani ka jing yalang kalalong kabadon kam namar ka jing skokya kabala nangkiu ha kabaya day ka jing jabo kabajur jong ka dobilat kabami nakikamshna surong. Kabakta juri kinong let nong wan kisamla puli berkinong shongshnong khamunsha ka JNC kala IT ya ka memorandum sya deputy commissioner ha kabakala kentu ya katnat badaipen ban pentikna ban ai umman kapor ha kapor bashna ya ka surok ban penduna ya ka jingjabo. Hadian kani la yathu bara penmi ya ka hukum syaki kontraktor ban pentrai kam ya kilat jingyada na ki pumpum. Henry lalam baki kontraktor kimsyam labut runti ya ki jingbetha jong deputy commissioner. Halor kane ka JNC kalay kendu yung penyat ya ka jaka bandawa ban ne kloy ha ka ïakren jongki kalapan pau ya ka jingta ka basniu jong kala air pum das ya ka kot ka khia jongki pat ba ya ka jing imba man la kasngi da ka bakentu badai ban penben ya ki jing kerpat jongki klem da penslam hadien ka jingyalang engineer ulakular ban pentuj ya ka surok arsian chisngi nang ni shakhmat ka JNC kala ong ngin sabut dien bhai ya ka jinglong jingman ban pentikna ya ka jingbut renti namar ka kot ka khya bar ka jingbha jingmian jonggi briu jongi ka dei banong ka bakong santam ka council kala mahamru bakan penjur ya kani ka kam lada kimle ai halor kani.